Sasisin pat ngawan hagani step ban ai U Blei fi baro kinong pet nong sngam naga good news TV ngai U Blei fi ka kyrteng ba thiang tam jong try no pedem jing U Khrist kan no adap daga jingkimen ka kraw ban yo ban ye puson lang ka ktien ka jong Blei ren kat bat fi man ka step bat sasisin ka jingkali ka ba Blei kli yo wei pat u shakri jong u unong ye thu lupa Elijah kani ka long ka ba skau tenat ban puli syapang u Elijah kumno ba Blei la say u ka kitab ki Syiem ka baning kong ka nong ka ba khatnyo ka ba khat pra ngi ka nong ka ba khatnyo ka ba yathu ngi ka jingpen kre ka jong Blei u Elijah ngi ka nong ka ba khat pra ka ba Blei penan kam u Elijah ban ngi kan mau u Elijah halo jo lum karmel ngim la man klet ya ka eka ba Blei la pen pau lembau nong yathu lupa Elijah halo jong lum karmel ya ka ding ka ba wan hap na beneng Henry uni ujo Elijah ubu ya ka bor ka jong Blei halo jong lum karmel ubu habo dwai bo Blei upan hap ya ka ding ka lenong ka ba buot ka lenong ka ba khat khandai ka de ka lenong jong ka jing phai dien ka jong Elijah ngim la ban perkhat bakat u Elijah undan ha ka lenti jong ka jing phai dien ban ngi bakala poi ka por bo Elijah kwa syuruban im baru ong ikini ki kentien ha ka lenong ka ba khat khandai ngan puli fi ka de ka khon ka ba saw ter henry uhi ula let chisngi lenti shagari klau te ha bo la poi ula shong ha po uding ratam ba ula duai na ka bentai la de bo un yap no ula kwa ban yap no ngamla ban perkhat bakat u Elijah undani ki ba kum kini ki jing perkhat ngangi bun wat ki ba shakri yo Blei ki ba iet yo Blei teng tengin don ki jing kali balai ba u Blei udang pensa yang akan nika percaya balai u Blei musim no yang akan nika percaya ki kut lat ki pen poi yangi hakan nika kap bangin sngo bangim la su shano ban pai batkan bhai yangi bangi yap no lani ba u Blei musim no ya ka jingim ka jongi henry ka lenong ka ba khat khandai ka de ka lenong ka ba u Blei wan ban ye shempat baru Elijah kadi ka lenong ka ba u Blei upan thamai yo Elijah baru ong yu khejat batobam bat hadin kata ngikan mau haka jingyat lenti ka jong Elijah bau Elijah haka jingyat lenti ka jong ula poi haka ka jaka ka ba ula re haka wei ka krem ula shong haka wei ka krem bargar khot ka ba khandai ka yathu yangi kumta bat hangta ula le rung shaka krem bat ula shong hangta ti hakmi ka ktien utrai kala wan ha u bat ula ong mele ayu hangne ko Elijah mele ayu hangne ko Elijah kari ka jingkali ka jong Blei yo Elijah balai udan ha kata ka krem balai ushong ha kata ka krem kani kamde ka jingkali ka baning kong bat ka ba khat do ha ka ni ki ka jo ka lenong ha ka da khot ka ba khat lai sa chi sien pat u Blei u kli yo Elijah ti hakmi ka ktien kala wan ha u ka ba ong mele ayu hangne ko Elijah kata ka de hadien ba ulami no na ka krem ka jingkali ka baning kong kalong ba u Blei u kli ha ba urang shong ha po ka krem ba ong yu mele ayu hangne ba u Blei ong mi no na ka krem ana ula mi shabar na ka krem sa chi sin u Blei u kli biang yu Elijah mele ayu hangne kini ki artli ki jingkali ki ba u Blei u kli yu Elijah kini ki jingkali ki ba u Blei kwa yu Elijah ba undan ha ka jaka ka ba udan lani ngalaban ong diki kentien ba u Blei kwa yu Elijah ba un shong sa hajo haba udan ha krem udiban mi no shabar na ka krem ana uladan ha bar jong ka krem udai ban ya shu ka lenti ka jong u bartungin pej igini ki jubab kumno ba u Blei ong yu Elijah hadien ba ula jubab e ka jingkali ba u mi no na ka krem ngiu hadien ba ula mi na ka krem ba u Blei ka khot ka ba khat wei ong mi no bat le yeng halor ulum hakmar utrai ukwa yu ban yeng halor jong ulum nang ta pa de habau la yeng halor jong ulum utrai ong pari u nga ula ong yu ka ni ka khot ka ba khat san ba utrai ula ong yu to ke de le pai pat shakari klau ka Damascus udang de ban peteng pat ya ka jingyat ka jong u Blei kwa yu Elijah ba un shong sa hajo u Blei kwa yang ai phi bangin don ka jo ka jaka ka bangidon la khai ngi ka ying kristan ngi le shakri yo trai ban ngi sngo tenat ban pene ya ka ni ka jinglong kum bangilong ngilong ki kristan ki babha ki balet jingiaseng ki ba ash ka kam ka jong Blei ki be shimenta ka balang ki ba persyang ban im ka jingim ka babha ka ba pen sngo bha yo Blei ka babha sudah kata henry u Blei kwa yang ngi bangin ne sa ha ka jo ka jaka ka bangidon
ngidon kamban nang kiu, ngidon kamban nang yat syakman, ngidon kamban mi syabar, ngidon kamban yat syakman, ngidon kamban pai syadin, tambah ngimdai bandon haju. Ublei kwa yang i bangingin don haju. Bat namar ka jaka ka bangi don haju ka ka jaka ka ban pensuk yang i ka ban aram yang i bangin don hangta. Unong seng ya kanika operation mobilization kanika way na kakanhon yalap ka batray ka commission kaleng ka pertay ka bangi don hang niru ka UM books. Unong seng ya ka, unong shem ya ka, unong sedang ya ka, u George Verber, u tho ya ka way ka got out of the comfort zone. U kot kanika kot ka ba kot ya ki brio ki ba iet shisha yo try bakin mi na ka jaka ka ba pen aram ka ba pen suk ya ki bat bakin mi shabar ba deha ka jaka ka bangi mi shabar naka ega bapen aram yangi hang tangidon ka jingsan. Ngimsan haga jaka ka bangingi suk bandon man kasngi. Nganum san na danga ngala suk ba haga jaka ka bangadon let's say bangan shulet jingiaseng, bangan shuim ka jingim kristan ka babha. Ngan san on danga mi nang taban ngan persyang kumno ban keren ru ya ka jinget ka jonga. Ngan dala keren kumnuru bangan nang ban sngap ya kiwei. Ngidon kamban nang san man kasngi. Ka jingim kristan ka jongi kamde ban ne haju. U Blei syem sngewbha yo Elijah ba syong sa haga jo ka jaka. U kwa ye u ba san man kasngi. U kwa ye u ba nang yat syakman. Ba namar kata ka ni ka stem. Kani ka jingkot yang abad ya pi. Nga ay ngu yo Blei namar ka jing trang ka jong fi ka ktien ka jong ungi don shibun kinong karsyan ka good news TV namar bangi don kiba kumba pi kiba itchi siya yo try. Kiba kwa ban sngap ka jing pesan ka ktien ka jong Blei. Henry hatungila juya sam ya ke bangi iet shiki weipan. Hatungila la mo banya keren ya ke bangi yo sngow bangin ai shiki weipan. Bunsin hoit ngala yo pediang ngala sngow hun ngala kedang mga henry ngam tre banya sampat shiki wei. Ngaju iet pi ban pen ya kini kinong krong ki bajudan kamtam shiki rithor habangi let jinglet lembaga train pinda poya ka nuga railway station lada fi ai jing ai isne ya no nagitu giba apan krong. Pila ban ai ka jingbam, pila ban ai ka pisa. Sa si pangkin yawan nagi paungot siya pi. Namar kitu kinong krong, kinum bam tang yala di kata ka jingbam ba pi ai. Kinum tip jingbam yala di da kata ka pisa ba pi ai. Kin le yaturu igi parlok jongki utei uba itei ikong i ai yangi. Ba namar kata ngidi ban don ka bakum kata ka jinglong ka stan ban ya sam lembar kiwei hang tangisan. Barang ngit skam bagani ka step ngin yat ya gani ka sngi om ta ngin so kedang ngin so khun halade ngin sedang ban long ka jingker khuiwe ngin sedang ban sam ru shikiwe pan pada mar kata ka jing duai ka jonga ka long ba U Blei un pen san ne phi man ka sngi pinum suk pinum aram ban syong sa haju henrei bangin mi shabar namar hamman bangi suk hang ta U Blei u keli jingkeli yangi kari ka jingkeli mele ayu hangni kari ka jingkeli ka ba U Blei u kwa ban pen khnyo yo Elijah na ka jaka ka ba usngow aram usngow sung usngow shngan U Blei u kwa yangi bangin yat bangin tur shiki jaka ka bangin snow seir nginum snow not ban yeng marway hang ta ka khti ka jong u kan ran kat ban ngi U Blei kerku na ka banta ka buram ka jong u tungin netwai ngi ai ngo ye meken au Blei kani ka stem bangi yo pat ban pediang ka ktien ka jome bagani ka ktien ka jome ko try ka pen khnyu yangi bangi ko try nginum hun ban dan ka jaka ka bangi suk ni shngan man ka sngi handai bangin mi shabar try ba i ngilaban snow seer ngilaban snow marway handai hangta me man dan rangkat me kulare ka jing dan rangkat ka jome hakata ka por ka bangingin snow seer mynsiem hakata ka por ka bangim snow la ban yat marway ka jing don rengkat ka jome hang tangin mat ya ka trying a duai ba men pendon kam ya baro nangi bangin long ki tendong jingker khu ki jome bangin laban sam ya ka e ka bangi yo mat na me bar hang ta ko try bangin dang ban sanru kum ki khon ki jome ngai ngo ye me ko try namar ba me kren ngi hadu ka ni ka por ka ba menta bat men nang yai kren ru yangi ngi ai ngo ba me priya mas ngau na ma kyrteng jisu ngi pan amen.